and bless us, and cause his face to shine upon us, that your way may be known on earth, your salvation among all nations, your salvation among all nations. Let the peoples praise you, oh God. Let all the peoples praise you, praise you. Oh, let the nations be glad and sing for joy, for you shall judge the people righteously and govern the nations on earth. Let the peoples praise you, oh God. Let all the peoples praise you. Then the earth shall yield her increase. God, our own God, shall bless us. God shall bless us, and all the ends of the earth shall fear him. Nyai kublai kerpangnya piwai ia kapor kishe man lakas ngi. Habiadai bat kene ke program ke pengawan lam shapi. Kalong shisha ke kabuk siar yangi bini puli ke ketien ke jong blai. Anak benta jong pi barok ke prabanget bagi parlok. Ipan pai ke burom show blai namar ke jing tershan jong pi ke berat ba ya kene ke program. Lam dadai ba pi kershan ya kene ke program ngenum jen lalak pan mi kene ke program kene ki nripo line rup sausin. Blai long babha barobor pada kene ke sengi sen pan kene pet kene ke subject ke pesnol tenat. Nia tackle je kene ke subject pedeng ke baong three cosmic messages. Lani line lagi kubor ki bekenjap neng. Pada kene ke sengi ko ki lok pe it chunga. Ngene pet ia ke jingmut jong ke kubor jong ki line anel. Nia pet ke kubor ke bening kok. Bạn hang này nghe hai sẽ chính bên bao cái lần nong bạc sao bạn nghe pet ya cái chính thmu cái trong play yang nghi way be way habia đây bạc cái subject ko cái lock cái bait jona dong nghe hai shu play các bạn nghe pet ya cái mat cái bạc kong san jong chính bên bao cái lần nong bạc sao cái được hot cái bên nhau dong nghe đuổi ko bao play trong cái happening shrub ngân play các tiền bạc hot cho me nghe đuổi try bait nó men don run cut bạn nghe tu ya rap yang ni tu ya lam yang ni tu don hasan da jong ni ai ni ke jing start try ke bangi don kam ban tips pangine ke khobor hikai yang ni ru try bangi ni tho ya me ni tips kam me you play men lam lan ti ni ha ke jing em jong ni ha ki ni ki minute bat ki second ki ban wan to ai woman se ma kho jong me try on ai boring ni bangi la ban lang ni ki ni ki jing hikai baro bangi la ru try ji su be pan penlang iki nak bentak buram jong me keteng jong jisungi pan amen ko gilok ke beit jona kane ke sngi ke long sha ke sngi ke kerpang kalong ke sngi ke kemen batong ini ya chekine ke jinge puli na shwang ini poin kita ke bentak habangi pai sha kane ke jing keren jong tin jong blai pakapor jong ke jing bishar kalawan ane kalajia cái bawan hak jing macam perkat jong pi hak jing macam perkat jong kan ni kawai kamat shon ba bagata kalong hatu lada ublei un wan kata ka akhir ke sengi kan long ke bukumno
Hot ko kilok bi changa ka shiti jong Petrus ka banjur habir ka ni ka phang ba ka shiti jong Petrus ka baka ay baro ka banjia kan long ka bi trim. Hot ngin siya poish kita banta na ito ngin siya pai shwa siya jingbat bao ka lanong bakat sao ka kot ban driu bat banyo. Katin jong blake on bat ngala yo ya way paru angel baher hapateng kapneng. Upadon ka gospel bam jukut ban ya to kana ha kita ki basyon halor kata ka kendo bat ha ki kenja ban driu bat ha ki jan bat ki thle bat upat lang baro. Baru ang dagatin bajam tu SHEPTIENG ya BLEI batu ai ke BUROM hau na ba kawan ka po jung jing bisha jung batu pin ya mani dem yu ta balat hau ya ka beneng bat ya ka kendo bat ya ka duriau bat ya ki pukri Ramai bat ki lok ki be jung ha men shim ta yong ilaya penut por ba bi dei bat ki jingmut jong jing bet pau kat sam trio menta ka singin ni penut por habi dei ki ni ki phang ki bangisyam agar kot ka binyong jing ben pau kat sao binyong ka benda ka bening kong ka pengin pet ka mot you pengin SHEPTIENG you BLEI kan ni ka tin SHEPTIENG ha jing sha akatin kasi la nga katin paring ka mot pet bangin tieng bat bangin pet yap Henry hato BLEI long tau bangi hapan tieng ban pet yap no mo BLEI long BLEI ka jing ngin saya pet ka jing mot jong ani ka tin fear God lan tu SHEPTIENG you BLEI Ini Pedro jing sa kan benta bong to ai BUROM yau. Kamu tu ban ai BUROM you BLEI. Give him glory. But ngin ya Pedro jing sa kino kita ki brio ki ban yo ya ki jingjo. Haba ki ai BUROM you BLEI. Hato don arki kan hon, ho at desisya don arki kan hon. Ki ai kita ki kan hon. Prabagat haba nga syong bat na berkat bon sen ya ki jingwan arsin ki jong Jesus Christ. Teng Kidon kita khot ke Bible kiba ai ya ke jingmut ke basngau tenat. Teng kidon kita khot ke Bible kiba ai ya ke kubor ke basngau ting ke basngau trim handu kata. Henry kan ni ke kubor jong kitab jing penpau kam dai ban penting ya pi bat yanga kana ngin pet yap not na kini ki jing pla jong tin jong BLEI Henry begin snoto bat begin wan kam jan shu BLEI. Hot ke testament ke batmai ke kren shibon habi dai bat ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ. Kip dan shibon ke jing etolo pa bat shibon ki mat ki mingi dan kam jing syaban tip. Pamang itu ngan siya pai siya ka shiti ke ba jong Petrus. Kalau nong balai bat ni pe ke kot ke bishpau. Ekti jong BLEI ong Henry kata ke sniu try kan wan ke sniu try ke mot ke akhir ke sni the day of the Lord. Dan ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ. Henry kata ke sniu try kan wan ke munong to Habau Jisu nuan nginom tip ika sngi ka por ni ka kenta ta ka daw ka Bible ka ong barbor ha testament ko batamai ba utrai gon wan ko munong to om dai bon wan ban to ya pi ba nga rai bon wan ha ka rukom ya ka bangi ngim tip ya ka por Henry kata ka sngi utrai kan wan ko munong to ha ka ba kita ki peneng kin let no bor bat ki jortan rai da ka bat hang hem kin no bat ya ka kendau bat ya kita ki jingle bat don ha ka on hangdo. Rabbit kijot tanrai jong ne percaya baro BLEI on sa hangdo. Bat kumno ke percaya kan long ngala ban sumudur bag percaya on da BLEI la dep ban penjot ban penjulor ya kan ne percaya bapop un thau thamai pat ya ka da ko pen omnot kijot tanrai pat un thau thamai ke percaya ka ba kan ne ke percaya kan long ka jaga sensya jong ka khet ke jong BLEI kan sedang nan ne na percaya Kau gilok kita juga abang ipai siya kan benta tungin ya penlut por hagi jing talk ya bakum kini maki jing talk ya bakum kini ki yarap ya pi bat yang ajing siya bengin penkrek ela ke jing im tong ya pai so siya kan kan dekot ke pengisem Lukas kalau nong bakat nyo ke dekot ke ba arpin nyo ado laipo tong ya pai siya Lukas but Lukas kat nyo arpin nyo ado laipo Snap ki ketina yu ki ong syapang kisngi ki bakot kila ya bam kila ya di kila ya shongkurim laya pen shongkurim ya ki tat onda kata kisngi bong noa ula rung hapo kata ki yang ling menba kata ki jing shlei kalawan bat kala penjot no ya ki baro kum juru kum ba kala long hagi sngi ulon kila ya bam kila ya di kila ya thit kila ya di kila ya thung bat kila ya tay Henry ha kata kesni bolot ulami no nasodom ublei ulpan hat slap da kata keding pada ukendok nabneng
Badula penjot no yaki baro. Kum taru kan long agata kasngi kabaon penpau yoko no breu. Para banget ka ika bangiyo na gospel ka jong Lucas kalong bahagi sngi ki bakaddo ki breu kin jingay no blay. Kin penlupon ha ka jingya pam, ka jingya di, ka jingya shongkurim, ka jingya di, ka jingya hit. Bat ka jingim ka jong breu kan long ka basenjor bat ka balengkar ha do katata. Rai kum bakala jia ka sngi jong noa u blay ulamaham lupa. Rai ki breu ki klem snap ya ka jing maham ka jong noa. Shispa arhos nem u noa ulayala. Ki breu ki klem snap ya kene ka kubor ban kila ben yu kila pen rem yu bat ki ong new be umpat yu yu slap menoru haga nogru kam ngin ngai bo blain pen shlai kene ka patai na ka hagi sngi jong lot rung ishem ha Sodom bat Gomora ke jingim jong ki breu kala long ka lengkar do ka tata shenrang bat shenrang ki shong kurim kentai bat kentai ki shong kurim ki di ki bam ke le auria Ramget ya pengen nujor ya kini kisngi shwa ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ ya ketien jong BLEI ka shai jing ya tolu pakat kum the gospel jong Lucas ka shai bahagi kisngi shwa bo kono breu unwan ki breu kinya di kinya pam kinya di kinya thit bat kinya im ke jing im ke basenjor bat ke belengkar jing im jong pi go ki lok ki be it jong ka long ko kum jing im jong pi jong go ki parlok jong ko ki prabenget jong ka long ko kum ni im ke jing im ke kum no Habau jisun wan. Haba kap ki Jordan rai jong pertai baro on pen Haba yaki ba pop baro on sat hando yaki. Long shisha kadak kebi terim. Reka kubor jong ilai angel pat kadeka kubor kaba pen ken mau yangi kaba pen ken dit yangi bengi don kamban le shua ba kata kesngi kaba krau kan wan. Pikan mau ya kata jing kren kaba ngi jia kren baro bo blame jule shua pun pen pau hagi syakri jong kinong itu lupa. Ublay wala dapat penpau nadong syadong pat ka kubor ka don haga tin ka jongu bangin long ibal penkre bat penginom ya shim bentalan haga jingim jong kaneng perthai ronget mina pai syaga jingkeli ka bening kong ronget hato ke jingwan arsi jong Jesus Christ le ka bakut jong kaneng perthai kalong predictable Hoi ka wai ka liang kat kum ka jing betha jong tin ka jong BLEI ka predictability ka long bakan tajia batkan jia shisha Hari bangin ong ya kapat haga sense bangila ban predict ya ka por ana ngila ban ya thul pai ka sngi ka por ka kenta ngimla ta dau u petros u ong bo jisun wan kum nong to don kam ya piwat yang bangin pen kre bat sngi bat met ko lok be et jonga kat ba ka jing bishar kala stang hangi dang don ya lat jong ka jing isnei bangin persang ban pen bet ialah ke jing im kini kita ki por ki bakaddo jong history jong ne pertai ngam tip ko ki lok ki ba it jong aba ki parlok lara pishim kia na ya kan ko kupor ki brio ki sngi jong noa ki klemshim kia ki brio ki sngi jong lot ki klemshim kia wat ki to ki bang ngedro jing sha ki pai dien no wat ki to ki bas kema ki jing ngedro ki pai dien no hato ma piut manga ki sngi ko ki lok ba it jong ni not ban yang skem triang Abagi ni kijing jia kawai hadin kawai pat kidak kishin kipen ishai bagi jingwan arsin ke jong Jesus Christ kelajan atau ngilong balakloi ban up kami pat ban kami bria yang ini kidak kishin kim dai ban penting ya pi banyanga ragi ni kidak kishin kilong ban penkre yangi ya kata kesni ke bakrau akabo kon ubrio kesni ke jong try the day of the Lord kan sejia urlong jingkeli ke baan. Ngai tungin ya pai biang sejing penpau lenong bakat sao berkot benyo ong bat ong tak tien bajam tu SHEPTIENG BLEI batu ai BUROM na balawan ke por ke jing bisa jeng bat tu pin ya mani dem ta bala tau ya ke beneng bat ya ke kendau bat ya ke duriau bat ya ke pukri ram ngai chua ya pet chakini ke mat kamut ban SHEPTIENG BLEI Kaktian haring kadon ka sense habis ada yang kaktian SHEPTIENG kamot reverence lepat ai BUROM nila pan ong lese SHEPTIENG BUROM Henry shwa mi na pa siya nga bentang yo hang ni ba ka issue hak isni ki bakado kanday siya pang kajing mani BLEI hatong mani yo BLEI hakarukam kabukwa yang iban mani yo hatong mani na marbulong nong bo nong tao jongi hatong mani na marbang ikwa ban kenmao bo BLEI la tao yang pertai kin drius ni berloong bakadon gawai kesni bangin syong tanya kan bangin penelut por batu bangin ya don kecing day ke bajan a good
and true and fruitful relationship. Ko gilok be it jonga kan ni long shisha kamat ka kong san ya piu yang ngabangin pusan. Atau pi money you blay. Ko mo blay. Ko kwat yang ni. Bangin ai ke jingi rock ber ke burom ya ko. Ni money you blay. Da ka mon la jong jongi. Ni money you blay. Da ka rukom ba ka perthai ka bo bet ka bo renti. Prawngit. We are not going to lose anything if we worship God in spirit and in truth and in the way that God has laid down as example. Kamu ni yung nagkatiin fear God na to ting burom you play, to SHEPTIENG you play. Ini apa kat tu kat ni Jingmut. Kat bang berkat yang ni kebenta. Kamat ke bening kong kawan hanga kadai kani. Bagata kalong. Bahabangi SHEPTIENG you play idai ban burom you. We need to honor him and respect him. Kating kasih lah se kadai kajuk ban burom you. Nani ban ting burom you. Abangi ting burom you ni respect. Abangi honor you ni ai ke burom syaki. Larang ting you play nadong sadong ni ka ban ngingi le ka ban ngingi kren. Ngidai ban pai ke burom shu play. Parpat bangin ting you play kemut bangin you. U play kwa jing shai gi bangin SHEPTIENG you. Kung ngala patay man ban SHEPTIENG kum yung nong tu lane kum nong le snew. Rai ngidai jing sha ban ting burom you play ha ban ngi ngi burom. Ye kita gi bro gi bangi Palarang ni SHEPTIENG you play. Kamat kapaan. Ni you play. Dari jing tiang burom. Sa kawai jing mut kawan ka jing mut jing berkat sana. Ban SHEPTIENG you play kamut bangin isi ya kapok. Bangin jingai na kapok. Bangin persyang na jing sya banum ya don ketilang ba kapok. Banum ketay bat kapok. No ada bangi ketay bat kapok pa jing sya ka persyang ban bamdo ya pi ba janga. You don't come. Ban don the reverence you play. Kamat kawasaw. We have to reverence God with all our heart. You don't come jing shaban I kata ka buram you play takadono jungi baro. And SHEPTIENG you play. Prangin ban SHEPTIENG you play ni la let's say ban don artily ki views. Lane artily ki jing snowto shapang ka jing long ka jong play. To fear God is to know God's character. Larang ni nget ba ublay ulong ubabitan ublay ulong ubangihapan tiang trim you ublay udawa nangi hejing shy kajing money baru dawa nangi hejing shy kajing SHEPTIENG you kuma SHEPTIENG kimrao te kajing ting blay jongi kan long take kumta Henry lada ngi don yaga worldview lana ka philosophy bo blay ulong blay ba But ban SHEPTIENG you blay kadai ban you. Ban SHEPTIENG you blay kadai ban to you. Ban SHEPTIENG you blay kadai bangin penlut por patu. Habang ngidon pat dagan nega way kadur syapang jing long kajong blay. We have another picture about God's character. Kayarap yang ipa. Bangin ting kumbaga perthai kat ting you blay. Prabangit Kita shibon ki parlok jonga ki bana ki way ki niam bamda ki niam Kristan haba ki let ban bani ki blay jonki ki blay thau jonki ki let daga jing ting daga jing kanyo no blay lar kim le eka hagur kom ka badai kini ki blay jonki ki nge bakin sa panshitam yaki rai blay jong pi ba jonga ko ki lok be jonga ulong u blay ba im u blay u bala ban sngot ho ya ka jing don kam jongi ban u blay bala ban yarap ru ya pi banyan Rawnget banting buram yublay hakatin Hebrew kamot bangidai ban shimkia yublay. We need to take God very seriously. We have to take God as seriously as possible. Nidai ban shimkia yublay. Namarublay ulong uta ubadai hok yangi begin shimkia yu. Kaya bukren, kaya buban siya yangi ngimday ban kensting yaka nangidai ban shimkia yaka. Rabang itong insyapet yung kanina parallelism kapag siyam proverb kalanong kapagkanday pagkakot bisipo. Ngayon persyang man yung snoto. Ngayon persyang man yung snoto. Kanina jing SHEPTIENG uni urustad upan yung siriyam matkae. Ngayon apply. Proverb kalanong kapagkanday kapagkot bisipo kajing SHEPTIENG yung utray kalong kajing sedang kajing start. But kajing tip ya ta ubakod long kajing syampang.
Kani parallelism lani ki kentien ki ban ningkong jong kini ki arli ki lan ki seriem jing SHEPTIENG lapan ya seriem bagi jing tip. Ranget habangi pai shigini ki arli ki kentien ke jing SHEPTIENG jong blay kadai ke jing sedang jong ke jing start bagi jing tip jong u ke jing tip ya u blay kalong ke jing champagne ke jing SHEPTIENG ke seriem bagi jing tip habangi pai ke jing tip kamot komno ke jing tip kamot bangi kibrium ngidon ke jing adai ke bajan a saving relationship with our master. Bangin tip ya u blay kamot hajing sya bangin syu tip ya u nganai pi kanuksa syubo menta POE Chief Minister John Kejela Meghalaya man lakapor haki lat patai kubor let's say hakot kubor dan YouTube pembalong hakini isni pila aban om banganga tip ya u Conrad Sangma rai pimi to ya u abangong itu kamot pimdon ke relationship pat u pim pajio kendu pat u let's say lana pim pajio keren pat u menur habia day pat u blay kejing SHEPTIENG BUROM jongi kawan habangi ngidon kejing edai kabajan batu. Te penting you play to fear God is to know Him. To fear God is to have a saving relationship with Him. To fear God is to have a close relationship with Him. Penting you play, penting BUROM you play. Kamot pangidon kam pandon kejing edai kabajan kumu panlok baru play belum nombok nong tau jongi. Ramai tu ini paisa syakan ni kawai pat kebentar. Kamut ayu ban ai BUROM you play. Nilai pet. Kamut ayu ban SHEPTIENG you play mentai ni pet. Kamut ayu ban ai BUROM you play. What does it mean to give Him glory? Ban ai BUROM. Kaktiin glory kawan kaktiin kaktiin Greek. Doxa. Doxa kamut habap hi ai ke BUROM ya no. Pim syu ai nama habap hi kwa ban pen i ya kejing BUROM jong pi. Teng-teng kejing BUROM kalak ban wantang na ba na remian sentur. Kelak penwantang na selah. Kam dai kejing temu ke pengidon nadu donu. Larang ini ai BUROM you blay. Bala kawan nadu donu. Kan ni katin doksa gamut glory. Ni ai ya ke BUROM nama gu blay. Udai hok panyo ya kata ke BUROM. Dai kejing arsap. Dai kejing temu ke donu jongi baro. Pangat ngin syapet kato kat ni khot. Bat ni persang kejing syaban jubab kan ni kejing jubab. Kamut ayu pengen ai BUROM you blay. Hakan no kedur, hakan no kerukam. Ngilak ai BUROM you. Hatong ngilak ai BUROM you blay. Dah kejing im ke bangi im. Berapa kali tongin share pai shening kongkorin kelenong balai ke kot kan rew kan yo. Ini pe happy rew ke neka. Jingli ke penginan share Kalimantan. Ni kongkorin lai kan rew kan yo ke ong pi pimpit. Ba pi. Kaktian pi kam da syai ha ke pareng ba ha kasi. Nai ke Greek kaktian pi kamut ya yangi marwe. Nai kamut yangi kelumlang. You is used as plural in the Greek. Pi pimpit ba pi long. Ka ying shong blay. But bau mensimu blay ushong sa hapok jopi. Tila daw no ru penjot ya kata ke jing shong ublay yu ta ken ublay unsa penjot. Namar kata ke jing shong ublay kalong kabakuit. Kabalong mapi ken. Pram kan hang ke ke bengi I kalong ba ublay ushong hangi barok lan ki breu ki jong u. Lepek macam tu ya ublay ulat hit yang ida kador. Rudon hok jing syaban kam kenti yang iway biway. Henry umpen bor. Larang ngijit ban bor yu larang ailat yu bun shong bun sa ka donot jongi ublay lembau mensia makoit utre ha jing im jongi. Arau ko gilok be it jonga. Lalu ublay udon hapo jongpi. Hato ki jing perkat jongpi kin long ba arsa. Hato ki jing mu jongpi kin long ba mutl. Hato ki kentin ki ba mik na pi kin long ki kentin ki ban penmong ki ba buan. Nagi jing le jongpi kin long ban penrem yu blay. Em de shisharu em prabanget. Lalu blay udon hangi. Lang baki sok jong mensiem. Ching e, ching snaurit, ching lesbun, kapor lor ladi unta ter. Ngin la ban le. Ya kamon, patay kamon jong blay. Om do kumay pat. Om do kumay pat. Atong ilaan pendon buram ni kajing im. Atong ilaan pendon buram yu blay. The kajing im jongi, can we give God the glory by our lives? Jubab kaday, yes, God. Berapa kali bagian ai buram you blay kemud bagi pendon buram you blay dekat ai barok ke bangi don
But haki aka baro. Kata kate. Kamat kapasnol tanan. Now, when you give glory to God, you give glory to God in everything and with everything that you have. Ramai hatong ini ai burom you blay tang habaki priu kyo iyangi. Nengi ai burom you blay hakapari. Naging ai burom jungi you blay kalong ka lifestyle jungi. Kalong badon kam yangi bingin pusan na lor kini kibanka. Naging balle kumta. To ini berkacur ko kilok beet junga. Yani kapha. Ina pha shi jikli ka papot. Rabangan kamot iyu bangin don ya God-centered living. Kamot iyu bo blay long mat pedeng jong kajing im jongi. Then you pull it a paring sin. Ini contain a concurrent kalong balai kat country of kanyo. Know ye not that ye or you is plural in Greek. Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy, for the temple of God is holy, which temple ye are. Pravanget kanekade ka Jingiapusson ka bakam julio. Habang ipay shikini ki jing puli, habang ipay shikini ki kot artali. Kano mo nanging ilaju berkat ba bire bani? Baka met ke jongi kalong ka bakhoy. Ka met jongi kalong ka temple ka jong play. Bas no si kalong hagi palang ki jongi. Hayeng hasem. Hiem lang salang. Kadon kani ki jing malin hajing siya bangin tan. Mino ka to kadi ka kam jong tay kani kadi ka kam ka jonga. Ngangam la ban le ka to na kadi ka kam ka jong. Habang hagan ne ka jing im jongi kum ki kristan. Hato kam dayangi jing siya bangin compliment. Iway pan. Hato kam dayangi bangin penslur. Iway pan. Kajing ya day jongi baru play ka relationship jongi baru play ka day jing siya ban wanra. Ya ka ne kamansim hangi bangin persyang ban ya trailang bat baro. Ay ba so si kalong ting ya tan. Kapag larangi ni im kajing im kabakenja blay. If we are living a God-centered life, lado blay ulong umat pedeng jong jing im jongi, lang ba kajing ya day jongi through our relationships, people will know that we are winsome. Atau don ki priyo ki ba PPC. Don ki priyo ki ba PP mla ban ya tray, ki jak atray jong P. Kumu Kristan, hato kaday mo ya P ba pinchu overlook lan ban chu sidestep no. Ya kata. Kajing ya day jong P, bat ki priyo ki ba pims mo tanan. A winsome relationship. What is a winsome relationship? Pravanget kajing ya day kabalong winsome. Kabajob aka baro. Kalong. What lada unong shun jong P udon hajan jong P. What lada P hapan ya tray lang batu. Nakabentaw blay, nakabentaw ka buram jong u. Namado blay u im hagadonot jong i. Namado man simbakot u sansyari kajing im jong i. Yinom long bias, yu tao brio, lan ikatang brio. Kamdek basok ko kilok ibigit jong ya kani kamat ngilay ban ngilay kren bon sen wat hagi quarter bat kisnem gibalayat syadin. Ray prabangit ba it jong lapis ngap ya kani kajing kren jong open shash ko. Be winsome. Marublay ko ay ngin pendon buram yu. Hagi ay baro, bat hagi ay baro panginitan. Ramne kita diberiu teng kita ni ka konsep. Kenapa begini long shitli ini berkat hakaway ke rukam, hakaway ke dur. Kami muai ke Bible rujik siya. Waduh belai, open e, buram yaki views ki jongi. Ulang balak loy ban tray rengkat bat ni, kat pengilasan ay ban betin ya keti jempu. Kau kilok ki baik jonga. Kaya ke bang kwa jing siya ban hang ni kalong. Kajing ya teli kamjuan da kajing kwa yang i bagian long uniform henry kajing ya teli kawan hapangila banyak buram yang beriu kita berkat compare na kurang berkat perdanjang ni diversity tadu belai ulakwa batang gawai kelenti kan dia Hoặc ngắm ông bố blay u ai lát yang i jing sha bagin jet ya kano u kentu kerpat yang i bagin jet ya kelenti ke badai lewat lah dangi jet ya kelenti ke pantai u blay buram ya ta jing jet jing nama u blay ju ya lek persha
ya ke jingmut jung berkat jungi tiban im ke jing im hagabo blay ulong mat pedeng jungi ngidai banang ban burom ki briu ki badon ya ki views ki pair blay ula burom yang nado meningkong nado lakwa nado na beneng unjun la pendam no yu setan jun la penyap no yu ka hok kan jin lawan pat rek memang ka banjur kong nado blay la le kum ta ki briu kin mani yu mar ke jing ti ke jing shakti am ke jing ti burom not reverence not reverential fear but fear that destructs pi prabangai ta ke jing burom jongi ki views ki pair na nga bakla mana don mano no pen I na san na pi bakla ma pi don mano pen I pi san na ka day hok yang I begin pia ya ka bam day ting isu kan tai pengi pret shuru to ini adwai kerpang ko gilok pe jonga bagan ni ngi manang ni syakmat begin pan bon no blai bon yang I ya kata ka bor begin tip ya ke jing shisha kenang begin la man im ke jing im bo blai long mat pedeng jungi a god centered life sakawai ka man kumno ngila ban bo you play bon long mat pedeng ke jing jungi ta ka bangi bo ning kong yu haki ai paro haki jing tuai jungi haki jing selok jungi haki jing kren jungi haki jing day jungi ni bo ning kong yu play keep god as primacy ngila ban bo ning kong yu play bon long mat pedeng jing jungi kamat bakadu ni ka long ke ai ke pedon kam ko bilok bi e cha kat ngut nangi teng ni pan map no play ki pop kirang kan jongi ni pan mu play kur khu yangi re ka bangi dai pat ban phai shi ki wei apa ki wei ki la bak lai ngi ngim long balak loi ban map ya ki ta ki snem ngi bat wing ter kom teng ka tu ki jing ba map jongi ka ta yangi kam ta itu bro ya ka bangi ngim map ka ta yangi no ka ne ka don ke effect ha ka psychology but ha ka jingmut jing berkat ki jongi to have a God-centered life is to treat others like how God has treated you. Right? That pi kwa ban long you blay mat padeng jong jing im jong pi hap ban le yiki way kumbo blay ula le yipi. Right? To share passion and conquering the number in Rio got kat kandai barat po. Ni conquering Rio kat kandai barat po. Hato kim tip bagata ka met jong pi. Kalong ka ying shong mun simba ko. Ubahapo jong pi ya uba pi la yo no blame but ba pim long lagi jong hi nama latit no ya pi da ka dor ba te nama kata to pendon borom you play aga met but aga men sim jong pi ki ba long ki jong u play passion in concurrence po like way nama kata la da pi bam ne la da pi di ne la da pi le ai ru to le pi ya ki ai baro ya ka ban pendon borom you play Ramget lagi ni ki atli ki khot kamat ka baning kong ka bangi I kalong. Laru Jisu don hangi ngilong ka temple ka jombu. Ngalong ka temple ka jombu. Katin yu hang ni kalong plural ka application kalong plural kam day yangi marwe na ka day yangi kelum lang kumujat penriyo. Laru Jisu don hangi ngilong ka temple ka jombu. Ka jaka ka bakboy ka jaka go blay shong ne shong sa jingip jongi. Kamat baar. Pi phim day laki jong hi ublay ulong try halor kamet dan jingmut jing berkat bat ke jing long jong pi baro da ublay ulong try halor jong pi baro kadai ya pi badena bagin pendon burom yu larangi pendon burom yu haki ai ke bangini le ni im kan ni ka bendi bangi im ke jing im belum god center tak ublay ulong umat pedeng jing im jing ublay ulong utame jing im jing Ramai lalu pi bam pi di pi berkat pi lay ni day ban peni ublay ubadon hangi ublay badon hangi ni day ban peni bo u long ubakoy God who's in us we need to do all that we can to make him look good oi prabanget ki priu lese ki nomyo ai kala ban puli ya ka bible ni kila lese ban yu I ki jing im jong pi ki jing day jong pi baru kan ra Aku ingat sekali lagi kita nama jompi. Nah itu nanti kerjanya dari jompi baru play. Dalam along Kristan. Kami itu insyaAllah kendian. Banting burom you play. Ban I burom ya u. Kata yang I bagin im kerjing im kebekerja play. Ban long you play umat pedeng kerjing im jongi. InsyaAllah kerjing berkat jong uniu nong thok.
Bangin nyape kamut iu bangin ke jing ke bakan jablay. Amat ke baning kong. Ngim day ban long ki ba arsam. Ramnget mga bat mangi way piway. Pun se nak mat jung di priu ngim not ay jing syaman keren persya. Syadien jung di priu ngi keren lai ku jay, lai ku busket. Kata kalong ke jing arsam jungi. Larang iting yu blay, larang i burom yu blay. Ngi day hay jing sya ban peniyap no ay jing long arsap. Namar ke jing long arsap kam day ke bawan no blay. Hypocrisy is not of God. Hypocrisy is of sin and of the devil. Nakwa ban pensyai da kanya kenuksa. Uno no beriu la ban long beriu niam. Ande Kristen, ande Muslim, ande Hindu. No beriu kanya berthai jing sya. Ubale niam, uberiu niam. Ngila ban le testa le tiknai ki ek man la kasmi. Ngila ban ruai. Ngila ban puli ki jing thought jang mem white. Pa yaki quotes jang mem white. Pa yaki Bible text yaki beriu. Lagi jing pair. Kaya ke ba ni day wan ra ke jing pair pat kalong. Kaya ke ba ngi le. Bat kaya ke ba ngi kren. Kam day ban don tension, kam day ban conflict. Malah kata kalong ko ki prabangen pe e jona. Dali leiru u Jisu mla ban sensan ke jing im jona. Lada kadon ka way ka pop ka bu Jisu ulah kedo barabor. Hakapor budang don nasla jona ne pertai. Kadai ke jing arsap. Ke jing arsap. Prabangen nai pen i no pilong priu bapa. Maneba ngilong ki priu bapa. Shule ya ka proses jong jing le ba ki priu kin siyo I hitaladi ya ki jing long jong pi. Laranga keren sibun ki ai. Larangi keren sibun ki ai. Rangim le pat kumta abadon kam. Nyimpen I ki jing abadon mano le se bakum keren kor ini. Ni kwa ajing sya ban chupen inia ban penrem teng wat ban kura ban pen up YouTube priu. Dalai le ru am kata kam day. Kajing im kebakan jablay. That is not a God-centered life. Mat keba. Bangin im kajing im kebakan jablay. Kajing im hakabu blay unong mat padeng jungi. Ngidai bandonnya ke correct philosophy, but ngidai bandonnya ke correct worldview, syapang blay. Larang ngidon kam ban im kajing im kebakan jablay. Ngidai ban tip ublay bangi ngimane uday uay. Au mangin syukam kumne kumtain remdon evidence. Hagijing kam, what hagijing lay kajungi. Karena aku gilok bagi cuna kalau kemudian kami ya piwat yang begin yet ya ke correct philosophy but go worldview siap hangga jinglong macam play. Osama bin Laden ulalong uberiu play. Ubadwai sansi jismi. Hari ke jingriu play ke jung kalong ban pen snam ya ke perthai parokawai. Tarau lale ki kam gibu lale. Tarau ke jingriu play jung pipa junga kam define you play bangi money. Mereka philosophy but ko worldview ka bangi don spang jing long jong play. Ka define ya jing im ka bangi ni. Pramne dang man ni sngi ha ka way ni jila ka northeast. Manipur lang bakla light lagi yang mane kila sya penjular kadang ke legal issue ke court ke aman penjular no ya kini yang mane penprano ya kini ki buildings kini ki beriu haga jaka begin ai ya gitu ginong mane hantoi ka por begin sai gitar ki klam ai ban syong mino men me ki lai pan pen julor le ban pen pragi mane nastona da ka to we ga long me apa keren apalagi geli ka jing geli punya protes persyai ke sorkan bakla le kumta kani ka beriu ko ong minum ya protes kumta ublay tip kama prabnga ka worldview ka bangi don spang ublay kaya rap ini bingin im kajing im ka bakan jablay kajing im hakabu ublay long mat padeng jogi but we will bring a difference everywhere we go hapadeng ginong syun but hapadeng ki parlok jogi kadang gawai kajing ong ka baong where your center is that is who your God is. Yano pi penlong mat pedeng jong jing im jong pi utal na kata kila penlong ki blei jong pi la ne blei jong pi hato ka bor ka dei ka blei jong pi jong a hato ka jing kwa jong i banyu compete uway pa ka jing kwa jong i ban compete bangin pen I bangilong mangi ba bit ba biang ba hatam
Ubadon let's say ke jangkuk jong ki angel. Prawe kene teng ka ta jing mo jing berkat jong na. Apa ngapai syakiniki mat puson. Angas ngong ni nong thong ni. Ulak ta ya ka mat pedeng la ni tit snam. Jong jing Kristan jong ni. Larangi penlong ublay mat pedeng jongi kan penisian na ublay ulong mat pedeng jongi larangi penlong ya kabor bakajing terang ya kabor kan long mat pedeng jongi kabor kan long kablay jongi larangi penlong ya ke competition ban peni bangangalong ukristan wa bitam wa biangtam kiwe kilong not hakmat jongi angen ublay watip kama kata ke one upmanship spirit kejing kwa jong pi ban long ningkong ubah hashwa ke baro kalau ngajing long kelung aku kalian mereka kata long ke BLEI jong pi ke pisah ke nam ke BUROM kelak ban long ke BLEI jong pi tolong ada ka do lok ke BLEI jong barang ini BUROM yu BLEI don shoot ke way ban long ke BLEI jong lain nak satang u BLEI u baim u bolong nombok nong thau bolong penlong yang i way pi para bahet ngakwa ban kali ni kejing kali ni lapet kum nongin BUROM yu BLEI lapet kum no bangin tiang yu BLEI pat mentang ini pet ki kita ki ban job hagane kejing ele hagane ke pertai who are the overcomers kat kum kitab jing ban pau ki kita ki ban long ki nong job kat kum kitab jing ban pau tanya pai ni kot ini pai ni gong jing ban pau kalau nong bakat sao bakat gong hang ni kadon kejing yaisha jong kita ki rupoi kita ki basumar ya ki hukum BLEI pat ya kejing jong jisu ki kita ki ba ai BUROM yu BLEI ki kita ki SHEPTIENG BUROM yu BLEI kita ki basumar ya ki hukum BLEI pada ke jingai ke jong jisu hayones katsan katsau ko on hilong ki parlok jonga pada pi sumari hukum jonga nya pai jing ban pau nom khan riu ko kendai kum ta ken la pen shit terhai ki riu da ke jing shit bakrao ti kila ya tren ben ya ke kerteng jong tau BLEI ubadon kabor halor kini ki jing yap hen ti kim shem la kala ke pemut pan ai BUROM tau Kidon kibriu ki ban ai BUROM yu BLEI. Kidon kibriu ki banum kelag bomon ban ai BUROM yu. Kin sayomat ya ke jing penjot ke jong BLEI. Kat kum baktin ke jong BLEI. Kat kitab jing ben pau. Jing ben pau kan riu kendai nga syukwan puli daga pareng bu. Kong and men were scorched with great heat and blasphemed the name of God which had power over these plagues and they repented not to give him glory. Kinyot lagi kelam haga bakput history jangan nega pasai. Kina wan hab hagi beriu kiba ai BUROM yu BLEI. Kina wan hab hagi beriu kiba tieng BUROM yu BLEI. Mereka wan hab hagi ta kiba keren ben BLEI. Pada hagi ta jing syak kiba kelam kelak bom. Nya pai menta shijing pen pau kelno bakat kendai ke kot ben riu ba ben yo. Pat ngalayo snow kum ka jing sawa upai ba belin. Pat kum ka jing sawa shibun ki Pat kum ka jing sawa ki perthat bajam. Ida ong hallelujah. Na bo trai ubu BLEI jongi. Uba don bor baro ula sensyar. Dongin ya kemen. Pat ngin ya syat kemen. Pat dongin ya ai ke BUROM hau. Pat kini kita ki beriu. Iba snorit ki beriu ki belerit. Ki yai ai ke BUROM su BLEI. Haba ka jing syong kurim mukfon langrot kalajia. Pat ka tengah jong kalapan kre yaladi. Wawan puli na King James Version ro ka joka pot and I heard as it were the voice of a great multitude and as the voice of many waters and as the voice of mighty thunderings saying Alleluia for the Lord God omnipotent reigneth. Let us be glad and rejoice and give honor. Hang nega nega ktin honor kadega joka ktin BUROM and glory Greek kadega doksan kamawan ktin tenrai doksa kamamot dan ai BUROM ban BUROM to glory and to honor. Alleluia, for the Lord God omnipotent reigneth. Let us be glad and rejoice and give honor to him. For the marriage of the Lamb is come, and his wife had made herself ready. Kogi loki be itjana. Hagabakut kindon ar kikan hun kipriyo. Kita kiba ting BUROM yu BLEI, pa kita kiba pendon BUROM yu BLEI ki eke baro. Pada hagi singi kib kadu.
Ke jing money BLEI kan long ke issue bat ke jing keli abak kamat Ye money you BLEI. Akabadai nya babakla. Yang don mentah kala jong jing isne. Ni don kam jing shisha ban penlut por. Ban tuat jimut. Yalade. Pat kumno ye money you BLEI. Prabanget arli ki kenhuon. Kawai ke kenhuon ke ban ting burom bat ke ban ai burom you BLEI. Kawai ke kenhuon ban. Ke banum kelabamon. In yai penkesannya lah deh, kinyai penkesannya jing start lah jong ki, kinyai penkesannya ya ke bol lah jong ki, kumbala le usaitan, ha Isaya kalau nong bakat saw, but Ezekiel kalau nong kebar pupna, ulah kuat ban penhalor, ya lah ke ket, banyak ke ket BLEI, banyu lom jong jingnya se, kata ke beni, jing sarong, jing ngomeng, balada ngingi long iba sarong dan iba ngomeng, wat nomor arti ni kan iko kilok baik jangan. Ngingin don siya kaway pat kakanhuan kapanong burom yu BLEI but kapanong SHEPTIENG burom yu nakuha ini pai sa isin sa jing panpaw kalunong makatsaw pat manpriyo ban benyaw but nga layo iyo way parwang nga lubaher hapning kapning ubadon ka gospel bom jukot panya tuk kanay kita ibasyong halor kata ka kandaw but ha kikinja ban riyo para hijay par gitili but padlang baro baruang dagatin bajam to SHEPTIENG yu BLEI. It is a warning message. Kanega a warning message to SHEPTIENG yu BLEI. But to ay buram ho na bagawan kapor ke jing bishar jambu. But to penyamani dem yu tau latau ya peneng but ya kendaw but ya duriaw but ya pukrium. Idon kam ban mani yu BLEI. Kumu BLEI ula seng ya ke jing mani. Nado menikong. Nilai pet macam tayo. Kamut ayu gospel bang jukut. Kanega gospel kadai ban let syak perthai bro kawai. The gospel bang jukut kadai ka gospel spang ka jing im ka jing yap ka jing ipat jong Jesus Christ ba ka jing sil spa jong ilagas na. Tentang sing nilai pet. Ya kanega kubor jong ka jing maham. A warning message to SHEPTIENG yu BLEI. Fear God and give him glory. But I kaburam yu na maka jing bishar kalajia. Prawngan yang don kapor. Wal ada jing bishar kalajia ka Bible ka pensyai bagi don lightly face on jing bishar. Bening kong kadai jing bishar tokit punya investigative judgment ka baar kadai ka millennial judgment lane ka jing bishar shihajar snem ka BLEI kadai ka executive judgment lane ka jing bishar ka ban pentrekam ya ka ka BLEI wala dep ban declare persyaya ni iway. Kau hilok baik cuma tu yang tuat lagi jingim cuma ingin long kibreo tikna bagi bertesta jingim cuma haki ai baro bagi di ni ba ikren ikana ni berkat ni le ni don burom yu BLEI haki ai baro tu yang tuai kau pau BLEI jingi bab neng BLEI shibone aku try jisu na bentakan ni kapuan aku pengen layo ban ya perlu jumut halor kan ni subject bekerpan kerkugi prabngai kerkugi paralok para jor ke biasno lang bat ni man lang tayo lan kan long jing kerku bat jing mentoy ni go try at bangiyet banya ya tien jombe ini ki kubor barok kidai man penkre ya kan ni ke perthai hagi ni gisngi ke bakado ke perthai pok man penkre yu wai pu wai breu ya pu wai breu bakin pediang ya me bat im hapo jongki bat bakin long ke temple ke bakoy na ba me BLEI men sepenlong yaki ki bertemai baro temat kilat ya kebanggil pensosi ya me dan kan berki papang ki besitom ko try dan kan bagajing im kristan jungi bagajing im kristan jungi kanyai san pat kanyai kiu chapram pachakmat abi jing ai ki jong Jesus Christ jing ipa ke jong BLEI bagajing pensyat bormen se bakon nilai we jing long BLEI long lem long kan pat ni we pu me mentah but shadow kita di atas bang cukup. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people
to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go.